Ainguh ïa U Trai kane ka por. Ka jingpynïoh ka jong U Blei kane ka por kaba kordor kaba nga don kane ka jaka ban pynsngew ïa phi ïa ka ktien ka jong U Blei uba im bad uba don bor. Ban pynkylla ban pynkhiah ïa u briew dei tang da ka ktien ka jong U Blei. Te ainguh ïa U Blei ïa ka jingpynïoh jong U Trai na ka por sha ka por ban pynsngew bad phin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Te kane ka por da ka jingïeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth nga pdiang ïa phi baroh ki longkmie ki longkpa ki samla, kynthei bad shynrang, kiba bang ban sngap ban peit ïa ka ktien ka jong U Blei. Hangno phi don mynta, phi shah shkor bad phi peit ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi ha kane ka jaka. Kane ka khubor na bynta jong phi. Kane ka khubor kaba U Blei un leh ei ei ka jingim jong phi bad phin ïoh jingshai kane ka ktien jong U Blei. Bad ïohi ka la jia kumta ïa ka jingim ka jong phi bad nga ngeit da kane ka ktien ka jong U Blei kan wallam ïa ka jingkhiah ba thymmai, ka wallam ïa ka jingïohi kaba thymmai. Trai un kyrkhu ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Nga kwah ban ai ïa phi kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba lyngkot. Kata ka long, balei ba phi lut phut phi syrwa ha ka jingim jong phi? Ka jinglut phut, ka jingsyrwa ha ka jingim ka jong phi, balei ka jia kumta? Kane ka jingkylli jong kiba bun bah ki briew ki jingkylli, kane ka jingkylli ki ju ong, balei nga lut phut nga syrwa haba nga bylla nga sngi, nga ïoh bylla ïoh sngi ka pisa ka shu lut ka shu syrwa, khlem dap ban pyndonkam ha ïing ha sem. Ym dap ban pyndonkam. Ka shu syrwa, ka shu lut phut ka pisa ka tyngka. Ngam lah ban pynbiang ïa ka ïing ka sem. Ngam lah ban pynbiang ïa ki khun ki kti. Kane ka jingkylli jong kiba bun ki briew ki ju kylli bad ki ju lyngngoh lyngngain. Kaei ka daw jong ka jinglut phut, ka jingsyrwa ha ka jingim jong phi lane ha ka ïing ka sem jong phi? Phi kum u kpa ka ïing ka sem, phi lynga phi pisa mynsiem. Phi kum ka kmie, phi lynga phi pisa mynsiem. Balei kumne, kaei ka jia kumne, balei ka wan jia ha ka ïing ka sem jong ngi? Ngi ïoh bylla ngi ïoh sngi. Ngi don ka pisa ka tyngka, ngi ïoh ka tulop kaba man u bnai. Hynrei ngi khlem dap, ka shu syrwa ka shu lut ka pisa. Tang thied tang iwei i jingthied iba rit bha, ka pisa ka la da lut, ka la da leit. Kaei ka daw? Kane ka mynsiem jong ka jinglut phut. Balei ba kane ka mynsiem jong ka jinglut phut ka wan rung ha ka ïing ka sem ka jong phi, ha ka jingim ka jong phi? La phi dang dei dang samla ruh, phi pyrshang ban kynshew ban lum pisa. Hynrei ka shu syrwa ka shu lut ka pisa na ka pla jong phi, na ka kamai ka kajih ka jong phi. Ha kane ka por kaba mynta, U Trai u don ban pynkynmaw ïa phi na ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Ngan don pynsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei bad nga ngeit kane ka ktien jong U Trai kan ïarap ïa phi. Ka daw jong ka jinglut phut syrwa ka jingim jong phi ka dei, ka Baibl ka ïathuh shai bad ka ong kumne: U Soitan u dei u nongtuh, u nonglusha. Ka duty ka jong u Soitan ka long ban tuh. Ka daw ka long ba phi khlem beh ïa une u nongtuh uba phi khlem ïohi, u don ha jingthiah jong phi, u don ha kamra shongkai jong phi, u don ha ka khiew ja jong phi ruh, u don ha ka jaka trei jaka ktah jong phi, u don ha ka pla pisa jong phi ruh. Une u nongtuh, phi hap ban tip ïa une u nongtuh. Phi hap ban beh ïa une u nongtuh. Lada phim beh ïa une u nongtuh, phi khlem ïohi, une u pynsyrwa ïa ka jingim jong phi, un pynsyrwa ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Phi don shibun ka pisa, ka jingïoh, ka income jong phi shibun, hynrei ka jingleit shibun phi khlem lap ïohi, ka la da lut kata ka pisa ka tyngka. Nga ong ïa phi kane ka dei ka jingshisha. Ynda ka syrwa ka lut phut ha ïing ha sem, teng teng ym lah ban pynbiang ïa ka jingdonkam, ka mih sa ka jingïania. Ka mih sa ka jingïabun ktien shi lok shi tnga, wat shi khun shi kti ruh. Teng teng ka lok ka tharai sniew ïa u lok, balei kumne? Kat kuto kuto ka pisa phi ïoh man u bnai. Balei khlem ïohi pisa? U lok u ong nga khlem leh ei, teng teng ka lok ka tharai sniew ïa u lok. Ïoh lehse phi la pynlut tam ne, phi la ai noh shane shatai ne ïoh lehse. Ne phi dei u nongkhalai nongthoh tim ne. Ne phi dih phi bam ne. Ne phi ïa bam paralok ne ka pisa ym ju dap. Teng teng u lok ïa ka lok ruh lah ban ong, kat kato ka pisa nga ai ïa phi, haei phi la pynlut? Shano ka jah kane ka pisa? Teng teng u lok u kynroi ïa ka lok. Ka lok, em, nga shu thied kata ka jingthied kata ka donkam. Ym don pisa nga shu, u lok um lah pdiang ïa kita. Balei? Tang ka bam hato ym lah mo ban pyndap? Teng teng u lok u tharai sniew ïa ka lok. Ïoh phi la leh tam ne, phi leit restaurant man ka por ne, phi leit party ne, kumta ter ter ki mih ki jingïania, ki mih ki jingïabun ktien. Lada phim tip, hynrei ka daw baroh ka long dei namar ba phim beh ïa u nongtuh. Ka daw baroh dei namar ba u Soitan u tuh ïa ka pisa ka tyngka ka jong phi. Bad u Soitan u sngewbang bha lada phi ïania, phi ïabun ktien, phi ïapait ïing pait sem, Soitan u kmen palat. Ka duty jong u ka dei kata te. Um kwah ban ïa shongsuk shongsaiñ, u kwah ban ïa pynmih ki jingïania, ki jingïatharai sniew, pynmih shibun kiei kiei. Namar ka duty ka jong u ka long kumta, ban pynpait, ban pynpra. Ka duty ka jong u Soitan. Ka Baibl ka kren ka ong kumne, ne ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 10, dkhot kaba 10, ka kren shai bad ka ong kumne. To ngan leit ban pule ïa phi kane ka por kaba ong, u nongtuh um wan hynrei tang ba un ïoh tuh, bad ba un ïoh pynïap, bad ba un ïoh pynjot die. Nga la wan ba kin ïoh ka jingim bad kin ïoh kyrhai ruh. Kane ka dei ka ktien jong U Trai, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u Soitan u dei u nongtuh. U tuh ïa ka pisa ka tyngka jong phi. U tuh ïa ka koit ka khiah ha ka jingim ka jong phi. U tuh ïa ka jingsuk ka jingkmen ha ka jingim ka jong phi. Dei na kane ka daw nga ong ïa phi, kane ka mynsiem jong ka jinglut phut dei na u Soitan. Ta ka daw beh ïa u, ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ban beh ïa u Soitan phi hap ban kylla ba mut shuwa. Lada phim kylla kaba mut, lada phim pat pdiang ïa U Jisu, da phi beh ïa u Soitan, u rikhi. Phi kynmaw ïa ki khun jong u Skeva, ki beh ïa u Soitan, Soitan u rikhi. U rikhi namar phi beh ïa u Soitan, phi ruh phi dei ki briew jong u hi te, un ym phet. Ban beh ïa u nongshun ka mut phi hap don ha kawei pat ka liang. Kaei ka liang? Ka liang jong U Jisu Khrist. Lada phim pat kylla ba mut pat pdiang ïa U Jisu, phi da phah beh ha ki briew jong U Blei ruh, un ym phet u Soitan. U phet katba phi dang don bad u briew jong U Blei. Te lada wan ha ïing u ïa thiah lang, u ïa bam ja lang, phi khlem ïohi hynrei u syrwa lang. Phin da sei ka pla pisa, u Soitan u pynsyrwa. Ta ka daw kylla kaba mut, pdiang ïa U Trai ka jingim jong phi, im noh ka jingim kaba thymmai, ta beh u Soitan, phin ïohi ka jingkyrkhu ka duwan ha ka jingim ka jong phi. Beh ïa une u nongtuh uba dei u Soitan, u wan ban tuh, ban pynlut phut ïa ka jingim ka jong phi. U nongthaw ïa ka jingkajia ha ka jingim ka jong phi. Beh ïa u te un phet ïam, ong ka Baibl. Lada phim beh, u long kumta u ksew. Un wan dem. Ha dpei ruh u wan dem lada phi ailad ïa u ksew. Ta ka daw beh jngai ba un phet ïap noh na phi, ong ka Baibl. Beh ïa u Soitan te un phet ïap. Jakob lynnong kaba 4 dkhot kaba 7 ka ong, to phin ïaleh pyrshah ïa u Soitan te un phet ïap noh na phi. Ïa ban ïaleh pyrshah, beh ïa u. Kaba ar, ka daw jong ka jingsyrwa lane ka jinglut phut ka long namar ka daw ka long ba phi khlem sumar ïa ki aiñ, ïa ki hukum ka ktien ka jong U Blei. Lada phim sumar ïa ki hukum jong U Blei bad ïa ka ktien ka jong U Blei, kan wan ka jingsyrwa, ka jinglut phut. Namar kaba U Blei um sngewbha ïa kaei kaba phi leh. Peit ïa ka ktien ka jong U Trai na ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 38. 38 haduh kaba 42. 45 kaba ong kumne. Peit kane ka ktien ka jong U Trai phi. Lada phim sumar ïa ki hukum ki jong U Blei, phim ïeit ïa U Blei, phim ri ïa ka ktien ka jong U Blei, kine ki jinglut phut ka la long noh na U Blei. Peit kaba ong kumne. Ïa ki symbai shibun men kit shabar sha ka lyngkha, hynrei men ym ïoh lum tang khyndiat hapoh. Hynrei men ïoh lum tang khyndiat shapoh. Naba ki puit kin bam duh ïa ki. Men thung ïa ki brisoh bad men khlad ruh ïa ki, hynrei men ym ïoh dih na ka waiñ. Lymne men ym ïoh lum ïa ki soh, naba ki khñiang kin ïa bam ïa ki. Men ïoh ïa ki dieng olib ha ki phang jong me baroh phar, hynrei men ym ïoh sla da kata ka umphniang, naba ki soh olib jong me kin khlur noh. Men pynkha ïa ki khun shynrang bad kynthei, hynrei kin ym long ki jong me, naba kin ïa leit sha ka jinglong mraw. Ïa ki dieng jong me bad ïa ki soh kari jong me baroh ki puit kin ïa bam duh noh. Uta u nongwei uba hapdeng jong me un kiew ha ka khlieh jong me. Te men hiar sha ka jingrit eh. Ka dkhot kaba 44 bad kaba 45 kaba ong kumne. Un ai kylliang ha me, ma me te men ym ai kylliang ha u. Un long ka khlieh, me te men long ka tdong keiñ. Te kine ki jingtim baroh kin ngat ha me, bad kin bud ha me, bad kin lap ïa me, haduh ba men da jot thiew. Namar mem shym la shahshkor ïa ka ktien U Trai uba U Blei jong me, ïa kaban sumar ïa ki hukum jong u bad ïa ki aiñ jong u, ïa kiba u la hukum ïa me. Peit ko ki khun jong U Blei, lada phim sumar ki hukum bad ki aiñ ki jong U Blei, U Blei u kylla long noh u nongïaleh pyrshah jong phi. Ha ka jaka ba un long u nongkyrkhu ïa phi, u kylla long pynban u nongkjit, u nongïaleh pyrshah ïa ka jingim ka jong phi. Lada phim sumar ïa ka ktien ka jong U Trai. U ong, lada phin thung ïa ki jingthung, phi khlem ïoh kheit. Ki soh ki mih, hynrei ki hap hi. Kiwei kin ai kylliang ïa phi, phi te phi khlem, phin ym ïoh ai kylliang lano lano, phi mih tang ki nongkhrong shi lynter. Ka ktien jong U Blei ka kren. Kiwei kin long beit ka khlieh, kin synshar ïa phi, phi te phin long beit ka tdong. Lada phi phim sumar ïa ka ktien jong U Blei, phi khlem ïeit ïa U Blei, phi khlem jan ïa U Blei. Ka wan ka jingtim. Phin pule ka dkhot kaba, lynnong kaba 28, dkhot kaba nyngkong ter ter hangto u kren ïa ka jingkyrkhu. Te hynrei ïa kita lane ïa uta kaba ïaleh pyrshah ka wan ka jingtim. Phin da pule ka dkhot kaba 13 ka ong kumne. Te men ai kylliang ha kiba bun ki jaitbynriew, hynrei me men ym pan kylliang. Bad U Trai te un pynlong ïa me ka khlieh, ym ka tdong keiñ. Bad men long tang halor bad ym hapoh. Ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ïa kiba kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, U Blei un pynlong ïa phi ka khlieh, ka mut ki briew kiba synshar, ki briew kiba don burom, ki briew kiba don jingkyrkhu. Phi ai kylliang sha kiwei. Hynrei ka dei ka dkhot kaba 45 ka ïathuh bad ka kren. Lada phim sumar ki hukum ki jong U Trai, lada phim ïeit ïa U Blei, ka wan ka jingtim, ka wan kata ka jinglut phut, ka jingsyrwa. Phi don shibun ka pisa, ka syrwa ka pisa. Namar balei? U Trai u la kylla long nongïaleh pyrshah ïa phi. Namar ka daw ba phi khlem sumar ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi khlem sumar ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba khatduh kaba ngan pyni ïa phi, kaei ka daw jong ka jinglut phut, ka jingsyrwa, ka jingbym dap pisa, ka jingbym dap, ka jingbym biang ha ïing ïa sem ka dei kane. Ka point kaba lai ka long, phi khlem sngewnguh ïa U Blei bad phi khlem, ba phim ju ai sha U Blei lane sha ka kam ka jong U Blei. Phi i, lada phim don ka jingsngewnguh ïa U Blei bad lada phim ju ai sha U Blei, U Blei u kylla long nongïaleh pyrshah. Bad U Blei u ailad ïa uto u nongbam duh un wan ha ka jingim ka jong phi, ka ïing ka sem jong phi kan long kaba huri hura, ka bym don jingsuk, ni ka jingsyrwa, ka jinglut phut. Ko ki khun jong U Blei, sngewnguh ïa U Blei. Haba phi ïoh bylla ïohsngi, ainguh ïa U Trai, Trai nga ainguh kaba me ai ïa nga ka bylla ka sngi, me ai ïa ka met kaba koit kaba khiah. Trai nga ainguh ïa me kaba dei ma me ba kyrkhu, dei ma me. Nga ong ïa phi, lada lem da ka kti jong U Trai ka don na phi, phin long kumno tharai? Te ka daw to sngewnguh ïa U Blei. Lada phim sngewnguh ïa U Blei, ka jingsngewnguh ka mih na ka dohnud kaba phi sngewnguh ïa kaei kaba U Blei u la leh ïa phi. Haba phi sngewnguh, ai sha ka kam ka jong U Blei. Teng teng ki briew ki ïoh shibun ka pisa ka tyngka kaba U Blei u la kyrkhu ïa ki. Nga ong ïa phi, phi lah ban ïoh kiba bylla sngi, phi lah ban ïoh ha ka shi taïew 5000, shu buh noh mo. 5000, ai ha U Blei 5 tyngka lane 10 tyngka. Hynrei phi ngi expect ban ïoh jingkyrkhu shibun, shano kan leit long? Wat tang ïa kawei na kaba 10 phim lait. 5000 phi ai 5 tyngka, 10 tyngka lane 50 tyngka, shano kan leit long? Phi ïoh 5000, 500 tyngka ka dei ka jong U Blei. Ïa ka 500 tyngka phin ym lah ban ktah kti, namar ka dei ka hok ka jong U Blei, ka Baibl. Ai tam nangta ruh, katba phi nang ai bun sha U Blei, namar ba phi sngewnguh dei kaba U Blei u ai. Teng teng lada phi khapnap ban ai sha U Blei, phi ong ni ai 500 ïa U Blei te, ni sa tang 4500, ni ngin sa leh tang ïa kaei, ni thied jingbam, ni ngin ïa thied khaw, ni ngin thied sopti ne. Phi bynnud. U Blei u ai da ka jingpang. Lada ym ai da ka jingpang, phin leit ban pynpra da ka pisa. Phi thied tang khaw shi pocket, ym don pisa shuh. Ka syrwa namar balei? Te phi khapnap ïa U Blei. Dei ka jingshisha. Ka daw ai sha U Blei. Ai sha ka kam ka jong U Blei. Hangno kaba phi don, ai sha ka kam ka jong U Blei. Ai sha ka kam ka jong U Blei. Phin ïohi ka jingkyrkhu. To ngan pule ïa phi ka ktien ka jong U Blei ba ka don ka kular kaba khraw na kane ka bynta, na ka ktien ka jong U Blei, bad ka long ka bor ïa ka jingim jong phi ki khun ka jong U Blei. Hangno kaba phi don, ba phi shahshkor, ba phi peit kane ka ktien ka jong U Trai. Ka ong kumne, na ka kitab jong u Malaki, ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 8 haduh kaba 12, ka kren kumne. To ngan leit ban pule, kaba ong kumne. U briew un lute ïa U Blei ne em? Pynban phi la lute ïa nga. Hynrei phi ong, ha kaba kumno ngi la lute ïa me? Ha kiba shiphew bad ki jingainguh keiñ. Phi long ba la tim da ka jingtim keiñ, naba phi la lute ïa nga. Ma phi keiñ, kane ka jaitbynriew baroh, wallam ïa kaba shiphew baroh sha ka ïing jingkynshew, khnang ban long ka jingbam ha ka ïing jong nga. Bad to tynjuh ïa nga te ha kane, ong U Trai ki paid, la ngan plie ne em ïa ki jingkhang jong ka bneng ha phi, bad ban theh noh buk ha phi ïa ka jingkyrkhu kat ban ym ngiam jaka shuh. Naba ngan sneng ïa u nongbam duh na ka bynta jong phi, te un ym ïoh pynsniew ïa ki soh ka khyndew jong phi, lymne u dieng waiñ jong phi. Ha ka lyngkha un ym ïoh pynhap ïa la u soh ha bym pat biang ka aïom, ong U Trai ki paid. Bad ki jaitbynriew baroh kin khot ïa phi kiba suk, naba phi long ka ri kaba sngewbha, ong U Trai ki paid. Oh, kane ka dei ka ktien kaba sngewbang kaba U Blei u kular ïa ki khun jong U Blei kiba sheptieng ïa u. Phi la lute ïa U Blei, tang kata ka wan ka jingsyrwai, ka jinglut phut. Phi bylla man ka sngi, phi leit trei man ka sngi, hynrei ka don ka jingsyrwa, kam neh pisa, phim ïoh lum pisa. Don tang ka jingïania, kaba man ka taïew, kaba man u bnai la jan kut, bnai la ïania, namar ba ym dap pisa. Ha kum une u bnai lei sa ïa siew bai skul, ïa thied kot, thied sla, ni la ïania, la ïa bun ktien namar balei? Phi la lute ïa U Trai, ong ka Baibl. Te ka daw ka wan ka jingsyrwa, ka jinglut phut, U Blei un ym beh utu u nongbam duh. Te ka daw U Blei u ong, namar kumta lada phi kwah jingkyrkhu, wallam ïa kaba 10 ha ka ïing jingkynshew, ka ïing jong U Blei, ha ki briew jong U Blei. Ynda phi wallam ïa kawei na kaba 10, U Blei un ong sa tynjuh. U Blei un ym shah ban tynjuh ïa kano kano. Wat ym tynjuh ïa U Blei. Hynrei U Blei tang ha kane kawei na kaba 10 U Blei u ong to tynjuh. Kaba mut lada phi ai, lada phi wallam sha U Blei. Hato U Blei u kwah pisa mo? U Blei um donkam ïa ka pisa. Hynrei U Blei u donkam ïa ka pisa. Kumno phi sngewthuh? U Blei u don ha bneng, ha ka khyndew pyni da ki briew jong U Blei. Pyni ka kam ka jong U Blei. Mar ban ïalap ïa ka gospel khlem ka pisa kumno kan leit long. Ma ngi ruh na kane ka jingïa ban pynpoi sha phi ïa kane ka khubor mynta ba phi ïohsngew ruh. Ngi donkam ïa ka pisa ban thep balance, thep top up, khnang ban ïoh upload video, khnang ba phin ïohi ban long jingkyrkhu. Te ka daw ka long ha kata ka rukom. Donkam ban ïalap ïa ka gospel, donkam ban leh shibun, ban ïarap ïa kiba duk, kiba kyrduh, kiba thngan. Te mano ban leh kane? Dei ma phi keiñ ki khun ki jong U Blei. Dei ma phi keiñ ki khun Blei. Te wallam ïa kawei na kaba 10 ha ka ïing jingkynshew, ha ka balang ka jong U Blei. Ai sha ka kam ka jong U Blei. Pyntrei kane ka pisa ka jong phi. Bad da phin leh kumne U Blei u ong, sa tynjuh, la ngan plie ne em ïa ka jingkhang jong ka bneng, ba ngan da theh ïa ka jingkyrkhu haduh ba ka thiar jong phi kan ym ñiam jaka shuh. Bad haba phi thung tang ïa u soh mynken un da bha un da roi. Phin ri tang ïa kawei ka syiar kan da kha kan da roi. Phin trei ka kam kaba rit kan da bha kan da roi. Phi ïohi mynta ba bun ka don ka jingsyrwai, ka don ka jinglutphut, ka don ka jinghiram. Namar balei? Ba ngi la pyndonkam bakla. Teng teng bun ki briew ki ai sha ka kam jong U Blei. Hynrei lada phi ai sha ka kam jong U Blei ruh, lada phim nang ban ai sha ka kam ka jong U Blei, phi ai ha ka jaka ka bym seisoh, ka long beit kum lada phi bret ïa u symbai ha ka jaka ka bym seisoh lehnohei. Ka khlem wan phai jingkyrkhu. Te ka daw bet ïa u symbai ha ka jaka kaba dei, ha ka jaka kaba seisoh. Khnang ba phin ïoh soh, ïoh jingkyrkhu keiñ. Ka long ha kane ka rukom ko ki khun jong U Blei. Ka Baibl ka ong ba lada phin la leh kumne, ngan sneng ïa u ñiang bymduh, ïa ka jingtim baroh kan ym wan ha ka jingim ka sem ka jong phi. Ko ki khun jong U Blei, kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban kren ïa phi kane ka por. Namar don bun ki briew kiba ud, kiba khñiur, kiba ong ba nga duk, nga kyrduh, nga lutphut, nga syrwa, nga shah ram, nga sah ram. Ka dei namar ba phim nang ban ai sha ka kam jong U Blei, phim don ka jingsngewnguh ïa U Blei. Ha ka por kaba phi ïoh pisa, phi kiba trei kam sorkar kiba ïoh tulop, ha ka sngi kaba phi leit sei pisa, sei ka pisa jong phi sa duwai pynkyntang ïa ka pisa. Trai nga ainguh kaba me ai kane ka pisa ha une u bnai. Trai nga pyndonkam ïa ka pisa ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Bad phiah noh kaba dei ban ai sha ka kam jong U Trai, ai noh. Wat nym thep sah namar ïoh jingpynshoi. Teng teng phi mut ban ai, hynrei pat de phi thep sah ka pla em. Ïoh jingpynshoi Soitan, i pynlut noh ïa katu, sa ai next month. Ynda phi la pynlut hangtu, pending. Phi la luti na U Blei. Te ka daw Ha jaka ba phin ïoh jingkyrkhu, phin ym ïoh. Ka daw. Pyndonkam ïa kane ka pisa. Kiba bylla sngi ruh leh kumta. Namar shi taïew phin ïoh. Kheiñ phi ïoh katno. Buh noh kaba dei ka jong U Blei. Phi ïoh 150 tyngka, ai noh sha U Blei. Phi ïoh 5500, ai noh sha U Blei. Ai tam ruh. Ai noh 800, 900, ai noh 1000 ruh. Katba phi nang ai tam, kata phi nang, ka Baibl ka ong katba phi nang ai, U Blei u nang pynlang ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Ka dei kane ka dei ka daw jong ka jingsarwa, jong ka jinglutphut. To tip ïa kine ki lai tylli ki bynta. Ngan ong ïa phi, nga shalen da ka jingngeit ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Lada phim pat leh mano mano, shim ïa kine ki lai tylli ki bynta kaba nga hikai ïa phi hangne. Sa ïathuh ïa nga mo. Tynjuh, tang hadien ar bnai sa tynjuh. Sa phone sa ïathuh ïa nga, shisha pastor, ka dei kumba phi ong. Trai un kyrkhu ïa phi hangno phi don, phi shahshkor, phi sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Blei un don ban kyrkhu ïa phi. To ngan leit ban duwai, Blei un pynlah ïa phi. Lada ka don kata ka mynsiem kaba khapnap, U Trai un pynlong ïa phi ka mynsiem kaba sbun ban sngewnguh ïa U Trai bad ban ai sha ka kam jong U Blei. Bad ban beh ïa u Soitan. Bad ban sumar ïa ka ktien ka jong U Blei. Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por, tang leit ban ïa duwai kane ka por. Ko Pa ba ïeit, nga wan sha me Trai kane ka por, ha ka kyrteng U Jisu uba na Nasareth, kine ki khun jong me kiba sngap ïa kane ka ktien jong me kane ka por, kiba don ka jingsarwa, ka jinglutphut ha ka jingim. Naduh mynta nga hukum ka kyrteng U Jisu Khrist, kan mih noh kane ka mynsiem ka jinglutphut baroh khoit. Trai, kan wan ka jingkyrkhu, kin don ïa ka dohnud, ïa ka jingsngewnguh, ka jingïeit jong me ba kin nang ban ai sha ka kam ka jong me, kin nang ban kyrshan ïa ka kam ka jong U Blei. Pa ba ïeit, nga da duwai noh ïa ka mynsiem ka jingkhapnap, ka mynsiem ka jingkhñium, ka mynsiem ka jingbuhteng baroh, kan mih noh na ki, A Blei jong U Trai. Kan wan ka mynsiem jong ka jingïeit, jong ka jingsbun, A Blei jong U Trai. Kin nang ban ri ka ktien jong me, kin nang ban ri ka hukum ka ktien jong me, A Blei. Ba kin nang ban beh noh ïa ka mynsiem ka jinglutphut, ka jingsarwa ha ka jingim jong ki. Ko Pa, nga wan bad nga ainguh ïa me Trai kane ka por. Bad da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen bad amen. Trai un ïoh ban kyrkhu ïa phi hangno phi don, phi peit, phi sngap na ka ktien jong U Blei. Trai un kyrkhu ïa phi. Bad lada phi kwah ban ïakynduh bad ngi, wan sha kane ka jaka, ngi don hapoh Nongstoiñ, kane ka Prayer and Counseling Center kaba ngi don man ka sngi naduh sngi nyngkong haduh sngi Thohdieng. Sngi Thohdieng tang haduh 3 baje. Te lada phi kwah ban phone lane ban SMS ïa ngi ruh, phone bad SMS ha kine ki sngi, ban leit wan ïakynduh kine ki sngi. Ha ka janmiet sngi Thohdieng, sngi Saitjaiñ, sngi U Blei, ngim don bad ngim lah ruh ban ai jingshakri ïa phi lada phi phone lane SMS namar ma ngi bun kam ba ngin leit ban ai jingshakri sha kiwei ki jaka. Kynmaw ïa kane bad ïathuh lang ïa kiwei. Don teng teng phi phone ïa ngi ha kine ki por ngim ju ïoh shim ïa ka phone bad ym sngew ei ei. Phi lah ban phone ïa ngi naduh ka sngi nyngkong, kata naduh 10 baje mynstep haduh 9 baje mynmiet. Welcome. Phone, SMS ïa ngi. Blei kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Amen.